Đành chính ya lap trong u Giêsu ki bapang kila yokya san hajar pat ba kim ganja ban bam barok kilas ngotngan senran Giêsu lawan ula keli manu bara jingbam kenada jing seluruh yang uai bansam amanu banlong kum ukena ubakloy banyara hapdeng kijing kulat hatungilong kibakloy bansam yang syakiwe yakubo jing ibapela jong ubleng jing keliangi hatungilong ni em ki kun ki jong ubleng ki bakloy ban raya syarak jing syai ka jing itba ubleng deng ka perkai badung ka perkai badat laki jing ma ki jing leper syabat ki kamba kinsya amanu banlong kum ukena ubakloy banyara hapreng ki jing kulat hatungilong ki bakloy bansam lem syakiwe yakubo jing ibapela jong ubleng Giêsu ơi tu ai mapihaki bakin bam ya jing bam mensin jong ubleng trai ai boryangi kum ki kun jong me ya nuk sababha shakiwe ngin let pen bna ya nuk sababha shakiwe